336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Amen. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka step sa shisien ngi wan ha khmat ka duwan ka dohpat ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingkyrkhu kaba u la theh sei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kumba ngi tip ka jingim jong ngi ka wan na U Blei Trai Kynrad bad ngi hap ban im ka jingim ka jong ngi na ka bynta ka jong u. Ha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi ka ïathuh ïa ngi ba kito ki briew ha ka por hyndai, khamtam eh ha ka jingpule ba nyngkong, ngi ïohsngew ba ki im tang na ka bynta ïa lade, ki kwah ban pynkhwan ïa lade ha khmat U Blei. Hynrei U Blei pat u la thaw ïa ngi, u la ai ïa ngi kane ka jingim, u la phah ïa ngi sha kane ka pyrthei, ym ba ngi pynkhwan ïa lade, ym ba ngi pynheh ïa lade, hynrei ba ngin pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Namar U Blei u dei u tynrai jong ka jingim ka jong ngi, ka jingmih jong kaei kaei kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi hap ban pynrit ïa lade ha man ka por ha khmat U Blei. Te kumta ha kane ka step haba ngi wan ban tyrwa ïa kane ka Mass bakhuid, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin pynrit ïa lade, ngin pynpoh ïa lade. Ngi pdiang ba ngi long kita ki briew kiba duna ha ka jingim ka jong ngi, khamtam eh ngi ong ha lade mynta ka step ba ngi long ki nongpop, ba ngi la ïaid lait na ki jinghikai ki jong U Blei, na ki hukum ki jong U Blei. Te kumta ba ngi long kiba bit ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin pynmap na ka bynta ki lait ki let, ki tam ki duna ka jong ngi, da kaba ngi ïa duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, ka baisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass bakhuid ngi duwai na ka bynta i Habari Hun Dkhar bad ka ïing ka sem ka jong i bad ki 10 ngut ki khun ki jong i. Kumjuh ruh na ka bynta i Miracle Shembok Dkhar ba in ïoh noh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh na ka jingpang jyrhoh jong u, ba la ïoh la 5 bnai mynta. Kumjuh ruh na ka bynta i Aiboklang Dkhar, khamtam eh ba un lait noh na ka jingkyrni jong ka jingdih kiad. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingpang jong, jingpang khlieh bad ka jingpang BP jong i Caroline Kharbani, ba U Blei Trai Kynrad un ai noh ïa i ka jingkoit ka jingkhiah. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Teljo George, uba dang 26 snem, bad uba don hapdeng ka jingshah sumar mynta ha hospital, ba baroh artylli ki kidney jong u ki la kim trei kam shuh. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un ai u ka jingkoit ka jingkhiah sa shisien. Kham kyrpang eh ha kane ka step ngi duwai na ka bynta i Kong ka mynsiem ba la khlad noh jong i Kong Matilda Lyngdoh Marshillong, i ba dei na ka parish ka jong ngi, ba U Blei Trai Kynrad un ai i ka jingjahthait bymjukut. Bad kumjuh ruh lang na ka bynta ka mynsiem ba la jahthait noh jong i lok jong i, i Severin Puwein. Ngi duwai na ka bynta kine ki arngut shilok, Matilda Lyngdoh Marshillong bad Severin Puwein, ba U Blei Trai Kynrad un ym peit, un ym ñiew ïa kata ka jingduna briew ka jong ki, hynrei un peit ïa ka jingbha ka jong ki, khamtam eh ka jingim kaba bha ki la im ha kane ka pyrthei kum ki khun Khristan, bad un ai ïa ki ka jingim bymjukut ha ka hima ka jong u ha bneng. Ko Blei, me ba la ong ba me sah ha ki dohnud kiba beit bad kiba suda. To ai ba da ka jingaiei jong me ngin long kita ki paid ha kiba me sngewbha ban shong ban sah. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong ba 11, ka dkhot 1 ter ter haduh 9. Ka pyrthei baroh kawei ka la don tang kawei ka ktien bad khyndiat ki kyntien. Ynda ki briew ki la kynriah jaka na ka dong mihngi, ki la lap ïa ka jaka ba madan ha ri Shinar, bad ki la shong la sah hangta. Te ki la ong para ma ki, ïa ngin ïa thaw mawit, ngin da thang bha ïa ki. Nangta ki la ïoh mawit ha ka jaka u maw, bad ka psiang ha ka jaka ka sorki. Nangta ki la ong, ïa ngin ïa tei ïa ka nongbah na ka bynta ïa lade, bad kawei ka jingtei kaba jrong haduh ba kan da kynduh ïa ki bneng. Bad to ngin ïa pynsah-nam ïa lade, ïoh ngin ïa saphriang kylleng ka sla pyrthei baroh kawei. Te U Trai u la wan hiar ban peit ïa kata ka nongbah bad ïa kata ka jingtei ba jrong kaba ki khun bynriew ki la tei. Bad U Trai u la ong, ha khmih, ngi long tang kawei ka jaitbynriew, bad ngi don tang kawei ka ktien ka thylliej. Bad kane ka la long tang ka jingsdang ïa kaba kin dang leh, bad yn ym don ei ei kaba ki thmu ban leh ïa kaba kin ym lah ban leh. Ïa ngin ïa leit hiar bad ngin ïa pynkulmar ïa ka ktien ka thylliej jong ki, ba kin ym ïa sngewthuh uwei ïa uwei pat. Kumta U Trai u la pynsaphriang ïa ki kylleng ka sla pyrthei na kata ka jaka, bad ki la ïehnoh khlem tei shuh ïa kata ka nongbah. Te u la ai kyrteng Babel ïa ka, namar U Trai u la pynkulmar hangta ïa ka ktien ka thylliej jong ka pyrthei baroh. Bad na kata ka jaka U Trai u la pynsaphriang ïa ki kylleng ka sla pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 33, nombar 714. 714. Ngin rwai antiphon ba nyngkong, ki dkhot 10, 11 ter ter. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem pud. Alleluia. Ka mon U Trai kan neh junom, kan jop buit sniew baroh, rai pyrthei kan duh pyndoh. Alleluia. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka, naba u ïeit ïa ka. Alleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem pud. Alleluia. Ki briew u mih na bneng U Trai, thaw dur dohnud jong ki, u khmih ïa ki kam jong ki. Alleluia. Jingbun pyrton kim da u sim, bor briew long lehnohei, khlem jingïadan U Blei. Alleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem pud. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga khot ïa phi ki lok, ong U Trai. Namar kat ïa kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga, nga la ïathuh lut ha phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la khot sha u ïa u paidbah bad la ki synran, bad u la ong ha ki: Lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un len ïa lade bad un bah ïa ka diengphna bad un bud ïa nga. Naba uta uba kwah ban pynim ïa la ka jingim, un duh noh ïa ka. Hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka Gospel, un pynim ïa ka. Kam myntoi aïu ïa u briew ban ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei bad ban duh ei ïa la ka jingim? Da ei u briew un ïapeiñ na ka bynta ka jingim? Naba jar uba lehraiñ ïa nga bad ïa ka ktien jong nga ha kane ka pateng ba klim bad ba pop, ïa kum uta u briew ruh un lehraiñ ynda u la wan ha ka burom jong u Kpa jong u lem bad ki angel bakhuid. Bad u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ki don na kiba ïa ïeng hangne ki ban ummat ïa ka jingmap, tad ynda kin da ïohi ïa ka hima U Blei ba ka wan ha ka bor. Ka Gospel U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha ki jingpule baroh ar tylli mynta, lada ngi puson, lada ngi pule bha, ngi ïoh ar tylli ki theme lane contradict kaba ngi ong. Ha ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohi ba ki khun bynriew ki Israel ki don kata ka jinghangamei ha ka jingim ka jong ki, kata ka jingkhwan ïa lade, kata ka jingpynheh pynksan ïa la ka jong ka jingim. Dei namar kata ka daw ba ki ong mo, to mynta ngin tha, ngin shna lane ngin tei ïa u mot, kumba ngi ong u mot Babel, kumba ngi tip u mot Babel. Ki thaw ïa uta u mot ba kin poi ryngkat bad U Blei, bad ki ong ba U Blei u ïoh ban wan hiar lyngba uta u mot sha ki, ba un don ryngkat bad ki. Kaba mut ki pynheh, ki pynksan ïa lade. Ki ong ba ngi don ka bor ban poi ha U Blei lyngba ki kti ki jong ngi, lyngba ki jingthaw kiba ngi thaw lane kiba ngi shna. Hynrei ngi sngewthuh ba ym don ba lah ban poi ha U Blei da ka bor la jong, lait noh na ka bor ka jong U Blei. Kata ka daw ba ngi ong, ba ngi tip mo, ïa ngi la ai kata ka bainong lane kata ka bor ban poi ha bneng tang da ka jingim Khristan ka jong ngi lyngba ka sakramen. Hynrei kine ki briew pat ha ka jingpule kaba nyngkong ha ka kitab Genesis ki ong ba mynta to ngin thaw ïa uta u mot ba ngi ngin poi sha U Blei, bad U Blei u ïoh ban wan rung ha ka hima ka jong ngi, ban wan shong ryngkat bad ngi, ban wan peit ïa ngi. Ko hynmen poi sha U Blei. Ka jingsarong ka jong nga ka dei uta u mot Babel ba nga thaw, ba nga shna, ba nga ong ba nga pynpoi ïa lade ha U Blei, ba nga sngew ba nga long U Blei, ba nga sngew ba nga ïaryngkat bad U Blei. Ki pop kiba ngi leh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, ki jingsarong ki jong ngi baroh kine ki dei kita ki mot ki Babel kiba ngi thaw ba ngi ong ba ngi ryngkat bad U Blei, ngi poi bad U Blei. Ka jinghangamei ka jong ngi ruh ka dei kawei na kine. Baroh kita ki jingsngew jong ngi ba ngi pynheh pynksan ïa lade, ki long kita ki mot kiba ngi shna, kiba ngi thaw, ba ngi pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Hynrei ko hynmen ko para, U Blei u don la ka jong ka thong, la ka jong ka jingmut, ka jingkwah na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Lada phi long u briew ba sarong, lada kaba sarong, lada ngi long ki briew kiba hangamei, lane kiba pynksan ïa lade ha kane ka jingim, U Blei u don la ka jong ka bor ban pynhiar ïa ngi, ban pynlong ïa ngi, ban hiar biang ha ka khyndew shisien ka sngi. Kumba u leh ha kane ka jingpule kaba nyngkong, U Blei da lade u wan, u wan ban pynkulmar ïa kine ki briew. Ngi ïohsngew ba haba nyngkong ki don tang kawei ka ktien, ki ïasngewthuh lut baroh khoit. Hynrei haba U Blei u la wan hiar ha ki, haba ki la shna ne thaw ïa une u mot Babel ban pynryngkat ïa lade bad U Blei, ban poi bad U Blei, u la pynkulmar ïa ki da kaba ki kim sngewthuh shuh iwei ïa iwei. Kaba mut, U Blei u don la ka jong ka bor ban pynduh ïa ngi, khamtam eh ïa kata ka jinghangamei ka jong ngi, ka jingpynksan ka jong ngi, ka jingsarong ka jong ngi, ka jingleh heh ka jong ngi ha ka jingim. Dei namar kata ka daw ba ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi ka ïathuh ïa nga ïa phi ba ngi dei ban long barabor kiba sngewrit ha khmat U Blei. Da lei lei ngim dei ban ong ba nga ïaryngkat bad U Blei. Ka jingdon ka jingem ka jong phi, kata ka jinglong jong phi, ka power, the position kaba phi don, kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi, da lei lei kam lah ban ïaryngkat bad U Blei. Ngi hap ban kynmaw, kat kaba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, dei ka jingai ka jong U Blei, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hooid, ïoh lehse phi ong, ngi ong ha ka jingim ka jong ngi, kaba nga ïoh, ka spah ka phew, ka ïing ka sem, ka khyndew ka shyiap kaba nga don, dei ka jingtrei shitom ka jong nga, dei ka jingleh jong nga man ka sngi, ka jingtrei shitom ka jong nga, hynrei da lei lei kam dei kata. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka dei ka jingdon ryngkat jong U Blei bad phi, dei namar kata ka daw phi lah ban trei shitom ban ïoh ïa khyndew ka shyiap. Ka kyrteng kaba phi don ha kane ka pyrthei kam dei kata kaba phi hi phi ïoh da lade, hynrei dei ka jingai ka jong U Blei, ka dei ka jingplie lad jong U Blei ïa phi ba phi ïoh ïa kata ka kyrteng, ïa ka nam, ïa ka power, ka position kaba ngi ong. Dei namar kata ka daw, ka jingpule kaba nyngkong ka ïathuh ïa nga ïa phi, ka khot ka wer ïa nga ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngi long kita kiba sngewrit ha khmat U Blei, ba ngi dei ban ïaroh, ban ainguh ïa u na ka bynta ka jingbha kaba u la leh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Da lei lei ngim dei ban long kum kine ki Israel ban thaw ïa uta u mot Babel ban ïaryngkat bad U Blei, ban poi sha U Blei bad ba U Blei un wan hiar sha ngi. Haba ngi poi pat sha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u khot wer ïa nga ïa phi, u ong ba lada phi kwah ban ïoh ïa ka hima bneng, phi dei ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Kaei ka diengphna jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para? Ka dei ka jingim kaba ngi hap ban im man ka sngi. Ka jingim Khristan ka jong ngi ba nyngkong ka dei ka diengphna. Wat mut ba ka jingim Khristan jong phi phin ïoh tang ka jingsuk, tang ka jingsngewbha. Hynrei ngi hap ban ïai lyngba ki jingeh, lyngba ki jingshitom, ngi hap ïai lyngba ki jingshah pynshoi jong ka jingim ha ka jingim Khristan. Lada ngi lah ban ïaid lyngba kito ki jingpynshitom, lyngba kito ki jingeh ha ka jingim, lyngba ka jingpynshoi jong ksuid ki bor jong kane ka pyrthei, lada ngi lah ban ïaid lyngba ïa kito, ngi la lah ban rah, ban kit ïa ka diengphna kaba U Jisu u la khot. Ha ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, kum u longkpa, kum ka longkmie, ne kum u nonghikai, ne kum ka sister, kum u rangbah balang, kano kano ka kam kaba phi don ha ka jingim ka jong phi, ki dei kita ki diengphna kaba U Jisu u phah ïa ngi ban bah. Hato shisha ngi bah, ngi kit hok ne em ïa ka diengphna kaba ngi la don ha ka jingim ka jong ngi? Bunsien ngi klet ban rah ne ban kit, ban bah ïa ka diengphna kaba U Jisu u la ai ïa ngi. U pynkynmaw ïa ngi, ko hynmen ko para, lada ngi ngim bah, lada ngi ngim kit hok ïa ka diengphna jong ka jingim ka jong ngi, wat mut ba ma ngi ngin ïoh ïa ka hima bneng. Nangta pat U Jisu u ong, uno uno u briew ne kano kano ka briew kaba lehraiñ ban kren ïa ka kyrteng jong U Blei ha ka pyrthei, lane ban kren shaphang ka gospel ha kiwei pat ki briew, wat mut ba kito ruh kin ïoh ïa ki hima bneng. Bunsien ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi sngew lehraiñ ban kren shaphang U Jisu, ban kren shaphang ka kyrteng U Blei, ban kren shaphang ka gospel ha kiwei pat ki briew. Khamtam eh haba ngi mih na ka shnong lajong, haba ngi mih na ka jylla ka jong ngi, haba ngi don bad kiwei pat ki jait niam lane ki jait bynriew, ngi lehraiñ ban kren ka kyrteng jong U Jisu. Ngi lehraiñ ban kren shaphang ka gospel. Ngi buhrieh ïa lade, ngi rieh ha lade ba ngim long ki Khristan. Ngi jar jar. Hynrei U Jisu u ong, ko hynmen ko para, lyngba ki ktien kiba phi kren, lyngba ki kam kiba phi kren, to pynbna ïa ka kyrteng jong U Trai ha ka pyrthei baroh kawei, bad to kren shaphang ka gospel lyngba ki ktien jong phi bad ki kam babha kiba phi leh ha ka jingim ka jong phi. Lymda kumta phin ym ïoh ïa kata ka bainong jong ka jingsuk bneng. Te ha kane ka sngi, ko hynmen ko para, baroh artylli ki jingpule ki khot ki wer ïa nga ïa phi, kaba nyngkong eh na ka kitab Genesis ka jingpule ba nyngkong, ba ngi dei ban long kiba sngewrit ïa lade ha khmat U Blei. Da lei lei ngim dei ban pynryngkat ïa lade bad U Blei. Lada ngi sngew ba ngi long kita kiba ryngkat bad U Blei, ba ngi ong ba ryngkat bad U Blei, U Blei khlem pep un sa pynhiar khet ïa ngi haduh ka khyndew sa shisien. Nangta pat na ka gospel ngi dei ban long kita ki briew kiba kit bad bah hok ïa la ka jong ka diengphna jong ka jingim Khristan bad ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Bad ngim dei ban lehraiñ ban pynbna, ban kren shaphang ka kyrteng jong U Trai bad ka gospel ha kiwei pat ki jait bynriew lyngba ka jingim babha jong ngi bad lyngba ki ktien kiba ngi kren. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïar sha kiba ïap, Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Katkumba ba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngim kor u kpu ka waiñ, la ngim kor ei ei. Me me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa kñia ko Trai ngi kyrpad kan pynkhuid bad pynthymmai ïa ngi bad kan long ha kito kiba bud ïa ka mon jong me, ka thymmei jong ka bainong bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha. To ngin ai nguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ai nguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha u me la mon ban pynthymmai ïa kiei kiei baroh, da kaba ai bynta lem ïa ngi ha ka jingdap pura jong u. Namar wat la u la long ha ka dur jong U Blei, pynban u la pynsuda ïa lade. Bad da ka snam jong ka diengphna jong u, u la wanrah ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Namar kata la kyntiew ïa u halor kiei kiei baroh. Bad u la kylla long ka thymmei jong ka jingim bymjukut ha kito baroh kiba kohnguh ïa u. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbyllion bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Victor Lyngdoh Archbishop jong ngi, Bishop bathymmai jong ngi Wilbert Marwein, bad baroh ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa ki shakri jong me, Matilda Lyngdoh Marshillong bad Severin Paweiñ, ïa kiba me la khot sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki, kiba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingtylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok me ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. 218. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, me ri ïa lade haduh ruh ka waiñ. Ko Trai Blei bakhraw, nga mane ïa me, nga ïaroh pyndon burom, ko Blei ko Kynrad. Nga dem nga mane Trai ïa jingkhraw jong me. Hooid ko Trai, ngi wan ban dem, ngi wan ban mane, ngi wan ban ïaroh ïa me. Namar me long U Blei jong ngi, namar me long U Kynrad jong ngi. Me long bakhraw ha ka jingim ka jong ngi. Ba lada me long U bakhraw, ba lada me long U Blei, me la pynrit ïa lade, me la wan ban rung hapoh ka dohnud ka jong ngi. Khamtam eh ha kane ka step lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Ka jingdon ryngkat jong me bad ngi ko Blei badonbor, ko Blei badonnam, ko Blei basbun, ko Blei baieit. Ngi don ka bor ban leh pyrshah ïa ki bor jong kane ka pyrthei, ïa ki bor jong ka jingpynshoi ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi kyrpad ïa me. Ngi wan ha khmat jong me ba men kyrshan ïa ngi, ba men ai bor ïa ngi shuh shuh. Khamtam eh ba ngi lah ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram kum u Khristan, kum ka Khristan ha kane ka sngi. Jisu baieit eh, ngi wanrah ruh ha khmat jong me ïa baroh ki briew kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei, kiba don ha ïing, ki bym don, bym ïoh lad ban sumar, kiba don hospital, kiba dang shah sumar. Ngi duwai na ka bynta jong ngi ba da ka bor Blei jong me men leh kam phylla ha ka jingim ka jong ki, ba kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah sa shisien. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingthmu kiba ngi la wanrah ha khmat jong me ha kane ka Mass Bakhuid. Khamtam eh na ka bynta i Caroline Kharbani ba don hapdeng ka jingpang khlieh bad jingpang BP. Kumjuh ruh na ka bynta i Habari Hon Dkhar, na ka bynta i Miracle Shembok Dkhar, na ka bynta i Bok Lang Dkhar, ba u lah ban bret noh ban ïehnoh ïa kata ka jingkyrni jong u ha ka jingdkhiat. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong u Tiljo George ba don hapdeng ka jingshah sumar hospital. Kyrpang kyrpang eh ha kane ka step sa shisien ngi duwai na ka bynta i Kong Matilda Lyngdoh Marshillong, na ka bynta ka jingïathait jong ka mynsiem ka jong i, bad kumjuh ruh na ka bynta ka mynsiem jong i lok jong i Severin Puwein. Kumjuh ruh na ka bynta ki san ngut jong ki khun jong ine i Kong Matilda kiba sa khunswet mynta. Blei Trai Kynrad, ngi kyrpad ïa me ba men kner ki kti jong me da ka jingïeit ka jong me, da ka jingisynei jong me. Ri sumar ïa ki ba kin don hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah, ba kin don hapdeng ka jingïeit ka jingïabha. Khamtam eh ka bor jong me, ka bor Blei jong me ka don ryngkat bad ki ha man ka sngi, ba kin nang heh nang san ha ka jingtip briew, ha ka jingtip Blei. Bad lyngba ka jingïeit ka jong me, ka jingisynei ka jong me, kin ïoh lad ban pynheh pynsan ïa lade ha ka liang ka pule ka puthi. Blei Trai Kynrad, plie lynti, plie lad na ka bynta kine ki khun jong i Kong Matilda Lyngdoh Marshillong. Ngi duwai ruh na ka bynta ïa lade iwei pa iwei, ba ma ngi khamtam eh kane ka sngi ngi lah ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me ha ka rukom kyrpang. Ba ngi lah ruh ban bah, ban kit ïa la ka jong ka diengphna, ka diengphna jong ka jingim Khristan ka jong ngi. Kyrshan ïa ngi, ai bor ïa ngi, wan ban shimti ïa ngi, ko Trai Jisu baieit. To ngin ïa duwai. Haba ngi la bam ïa ki jingbam ba shngiam na bneng, ngi kyrpad ko Trai ba ngin thngan barabor ïa kata ka jingbam da kaba shisha ngi la ïoh jingim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka Mass ka la wai, khie leit ïaroh ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 530. Ngi shaniah ha me, ko Kynrad, ngi kyrmen ha me, ko Kynrad, ngi ïasnoh ha me, ko Kynrad, khmih isynei ïa ngi, ko Kynrad. Ngi ïawad ïa me, ko Kynrad, ngi ïaduwai ïa me, ko Kynrad, ngi ïarwai ïa me, ko Kynrad, khmih isynei ïa ngi, ko Kynrad. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.